layoi ba haki khendiat sngi baladep u nongkren jong keseng NPP ule kren benyau ba ki kontraktor ki bayok trei ya ki kam jong ke sorkar kim burom satya ya ki an jong ke sorkar jela bat kadai na katai kadau ba ki sayok buhai snong ki bar jela la ban ong ba katai ke jingkren jong uba HM changpliang kalong kabadai hisbiak namar ba ka jingjelai ki briu ki banabar kadai lang ba ki kam ki jam baki wantrei syari khasi jantia bat nangta kisayo lat ban daya syong tengah bat ki kentai khasi bat ki don ki bayo lat ban buhai snong da kaba ki trei ya ki kamrit kamria kum ki kam di madan ki kam di shana bat ki wei hanrei katai ke jingkren kam shem lasengej tang ya ki kontraktor hanrei kasiat parsi ya ka jingbom lerkam ki tanat jong ke sorkar jela ki ba aikam ya ki kontraktor namar ba kimte da ki an ki batang ba ki dai ban aikam ya ki trashnong bat katai ka ailat ya ki company ba kinwan kit da ki breu ki banabar namar ba kam don kendon an ka ba shai bha ki bayat bayeng ki yoi dala ki jong ki khmat ba ya ka surok ka ba shihjar rus pa klur ba pentrei na shalong shadauki kam don satya kano ka jingyo kamai jong ki trashnong watang chidanaru bat laitno nakabadi lilam ialah ki jong ki caka ki puta ha kador kabatat bat kabalasya penbor ha ki bor sorkar ka surok ba kabayat na shalong sha silchar kabalmi bha ha ki lat pathai khobor hang tairu ki batrai ki dei ki company jong ki hespa ki banan shabat jela bat tang unongnya ya karularu om dei satya utrashnong bat layoi ba kandon ke jingshim jaka kaba arpeulai hajar klur antat bantai surok he na umyam sha silchar bat hagatai lei ki ban sha jenrat ki ying kisem ki bandu ya ki caka puta kindai ki trajnong katba ki ban bam ya ka pasok halor ka pheu hajar klur kindai da ki company he bat sakinong trei bakin wan yalam na kalengkari India kumta ka jingkeli kalong ba ki trajnong kila na em ban trei ya katai kakam bat ladajia bakimla balai ka sorkar jela kambai pisa bakin thit yala ki jong kitiar kitar ki machine ne bakin sha hikai kum kinong ya roller bulldozer JCB bat ki wei bakin la ban sim ye kitai ki kam bakiyo ban yatrai hi kitrai jela hangni ka donru ka banta jong ka district council kisim kisirdar bat kirang ba shnong lembat kitrai jaka la kisneu hon ne em bakin shuyo kurup ya kalak ka pheulak kaba shisin shi jing im jongki katba ya shapit ke jing trairu kaban ya daki pheusnem kim yo satya ban trai hanrei la kurup lut daki renjau ki bawan na shakaleng ke India bakin he spa he kamai bat kin yo pendap ya laki khon kitanga na ka jaka kaba la diru ki trashnong jong keri khasi jantia kani la ban ong ba kadai kawei na kimat ki bron kam ha ban yakren ha kani kapor naba kakta ya kajaj benriuhi barok kawai